Ka Women's Border Committee Khanapara kabadai ka kanhun jong kilong kami kabajupet jukmi ya ka jingba jong kilong kami ka thain baro kawai kabalalong hapo ka jingelam jong ikong Idalin Lansing kumi presiden kalami syakmat ban kener laki kiti ban pha ya ki jingeram syakilong ying ki bajenjar da ki marbam kaban longkum ka jing kersan bakin yo ya kabam kat ba ompat la ban dai traile kta syaki jaka balajongki namar ka pakang senong habaro kawai kiri India nga nakaliang ka border committee ngalong i presiden jong ka broda Idalin Lansing ka gateng ka jonga de minta kasih nya sam yu khau ba ai MLA jongi ba i snow sin ai ki bri baduk ni ai nakaliang MLA i ai khau nakaliang ka border jongi ni ai udai 10 kilo de u khau te ni ai 1 kilo ka jingduk de hangne tam ya ka sispa tam bun ki baduk kumtangi karpat na duna tharai la selesis ngi I ba MLA jongi inda dapte in sa aisyu bat ngi ai kugle ye ba MLA ba ila smo sene ila sene yangi ba ai ek baduk khang ai kayeng jongi baduk tengi pej mangite sis patam tang babut kinang songwai ro ye kinang songwai ro ngi ai swa ye ki ba ladon ki border ID ki ba ki trais nang ni te hadin ngin yasam yaki de kiba ya dobro kibon hi kiba dobro ngin sasam hapatam hadin ngin yasam gitu asia untuk hi yang yadan lang baro ne ki border committee nakal yang border committee dan lang iba don roi dan lang bangi yasnau tilang bangi dan ki pramal jan do ar bagi yarap yang nang tang isa yo pakai udai dan kalian border jungi ni ayu dai ke 6 kilo udai 100 kilo kham hai nakafon committee jongi ka border bat don ki brio ke ba isin e ki ba yarap ar dan ki ba yarap